Kublai pi baru kini longi kubor bam dagasngi. Men haka arhui turek ujliu porshpo baji men miet kawi ka kenro ka badan hasrok dhan kiti kabala tua bar kalahap halenti footpath dan bok amdan bamen sahu manu menuru. Ketika kenro kabala tua kadika yingsa jong Dr. M.L. Dev kabadan marjan bar ka hotel Heiga hadan kiti. Halor ketika jing tua kabala bu ya ka ying haga jing ma namar ka jing shong senjor ka kendo ya kabala te ya gani ka ying. Don bok ha ketika yeng sa arngut bat labtha bakin mi no banat na kanu ka jingma ong ka khubor sorkar. Ka khendo bat ki mau ki lahap lut sha ka surok ba shu ketika jing tua kelawan ra ya ka dheng kali ha ka baki pulit trafik ki lakhang ya ki kali banya na gane ka surang. Ki kali pu shilum ki la lum bat khat ya ka khendo bat ki mau khnang baki kali kenyo ya biang na gane ka surok ba. Na ka jinglong jingman ka te ka jaka ki board district kila le ya ka kam badon kam ban kerno ya ka te ka jaka khnang ban lat ka jingma na upat ba.